Kakenhun jang kinong di dok ha hapok ka Shastri jang ka Khasi and Jaintia Fish Wholesaler and Retailer Association menta kasi ka khat sau tarik ujilio kila penlong ya kajing ya kenduk lang ha Shillong Club katai kajing ya kenduk jang ki kalong hadin baka sarkar kala khang bandi ya ki dok ha ki balawan ra na shabar ke jela ka bana kaliang jang ki kidang sa ha kajing umdum bad ha katai kesngi lawan manchim mentalang da president ka association uba Mitchell Wankar uba de UMDC jang kalaban bad ha kaju kapor uba Pedro ya katanat ka fisheries jong ka KHADC. Haba keren cekilat patai kubor, nakaliang u presiden ula ong bakat haduk menta, ka kenhun jeng ginong di dokha kampat tip nang nu kawan ka jingkle dawai ki dokha, bat nakaliang kani ka kenhun, kala kentu ya ka sarkar ban wat bnya ya ka daw tenrai. Pres laiwan dan lang ni di kamtambu ay kini member jungi mo wan na po ka Khasi Jaintia Fish Wholesalers and Retailer Association di nomor ba ngabat ko mo fisheries ay mo po council di laiwan sangaruaju por mo president jamani ka association di hadin manglai i to ki jingban ni ko ha mo kapasindat sindat tikum ki patba atau porni medon bobon ni ki medon Shillong tingila shu ki member jungi ki la brief kila det ni kendo secretary don hangi ba marvania ni kila shulet ni kendo ya deputy commissioner but hagatu ka je kendo jungi ila lat na banta bandi ki do khagi wan Assam te ka ba kashen but mangingi no concern kalong halor kini ki do khagi wan Andhra Pradesh namar ngan keren clear mo ki do khagi wan Andhra Pradesh ki do kha ki bala test but ngidon ka kopi hangi nyemju accept ya kano kani ka kopi mo aman lagi trap ki wan Andhra Pradesh ki don gini kelalong ki do kha kelalong tested terlai ngilongo namar ha jiksam sample ke jongki 40 sample ki shem ten rai ki khlam bata yengi ba namar ha ba ki penpoi do kha ki shem sample tangga kha do kha ka wan Andhra Pradesh lani ki bon ki wei ki state ru komman chu ongi fi ki bon ki do kha ki bon ki wei state ru te ka jing kwa ka jungi yang ni ka long ba ni sha ni kwa na kaliang ka government namar na kaliang ka Andhra Pradesh ka penbiang rat barokhan ha ka por bagi le ki kemi do kha ha ka por bagi packing hadu bagi na pha sini barokhan kilale dagi scientific method kilalong tested te ka bangi kwa menta bani shai hang ni kalong ba na kaliang jong ka government kata ka bon panong na ka fisheries department ba na health department ba tip ya jing shisha ban tip ya jing shisha ni request yakini ki atli department bakin pha daga team sa Andhra Pradesh kumbalale ka government of Bihar government of Nagaland ki pha yaki team la jong shathi sa Andhra Pradesh ban ba kin let banwat bnia halor kini ka kam ka bagi pha ka do khanang thi namar ngilayo jingtem bana government of Andhra Pradesh kila da pha city sa ka government of Meghalaya halor kini ka phang tingi kwa mentana ka stain namar ki babon balang kim tip alor kani ka kom packing ka scientific method ha ka bala penbiang na dang sedong don ki ba ong ki le ahlen ti sengkien don ki ba syakran hangni yang tai kami ha ka government hi kan hak pan sim khia ya kani ban pha be da investigation team ba kani ka kha ka bon Andhra Pradesh namar ba kalong ka ban bam ne ka biang ko makila pha kini ki kot kisla namar ba kani kalawara ka problem ko he ba ha ka ba yue ni member jungi in sa brief ya ka e kita ki jungi ka ba ya kendo la da bani ki do kha kum ni namar ni la da cha ban teng ha war jar khat pra tengalong mo ba la da kata ka do kha ka don formalin balen le sisen samsnan balen inject formalin sisen samsnan hawar jar khat pra shwa election MP kana jagni manta ka jaw ar pulai MP election kadi ar saw te ngam tip ka igi jing mut jungani te bangi kwa ru ba ka do kha
habates one bantes ba yang taya pok liyo full pack kadokha tang ba pin sei kadokha turu kan sempor kuma siteng ta ya gis pungut kitu gidaju ban sei tang terpal ban bread iki skum ban bread iki thermocol hadu ban poi kadokha bat ngan su tayi fi namar nga sua bangan don nakadika kam ngala sa des ban ngani tu ipi karong impossible ba kin on road idokha hashtag inti tingi kwa daga tim ke bapaka nakaliang ke government bana dong ka bala le kin bot lenti na do Andhra Pradesh hadu asyalong ka to juga kali ba kipat ba kin sai kedang bagi pat ba kin sai kedang ya menta pat ba usaha kelengo bat mangir wanang ipi ni dai ki breu ki bala im hang ni ki ba im nang ni boni ki ba khai mdei chu tang mangi nang ni la khai di ki lai sau generation nadu ki forfada jungi ila khai ni ka kam ban ngani tu ipi ka dokha ka bangi di hayo ka di ka dokha ka bangi ai ba mahinga samru tingim kwa do chunasta ba mangi lu ismo kya halor ni ka kam namar ba ngano ipi lada pi susim sampel iwai artli naki yoret yoria te lada don ki bale kam kayang tu te kamot kabliam pada kali sa gini kinongora ya do khamo te nakaliang jonga ngai ni briefing ibadai halo ke packing halo ke jingora igi doha nang tina Andhra Pradesh bat mentap ni ososa ke briefing ke balong ni halo kar market de imam bajungi ini ki sampul ki sampel ki bagi sim nang no ya ta tingin Laisno, na di kombildarin ja, ibu di baik sudah congkan ika kasih jantia Fish Association, ngadai ibu baladi dok hamtal asal pesan senam, hayo, kaiga bangi nila kamai kat senam ya kak buram jong bisnes jongi, nila do no tang hak tu kamiet ke bisnes jongi nila do no kanang ke buram, tenda ingin yo asuk ke kanang ke buram, abang nila kamai kat senam. Nambar ban si penpon namba kadok hala ai parmulen khang no wod hakatu ka jo kami lata di in kem in fine in set deal te kadega ba ta ba hai ni kalan jong pisale ka bangim la ban te ban ajing hen do la e mata hakatu ka singil adap sam kadok hak balai trok ayo te hakatu ka suwa jong katur ngila sam ka ba trok te kadok hajungi ni ai suwa hangta ni salum pisa te kidok ha bangila papeking ke banuan bangin di kita don hasurok tiki khang ban bar tu tiki mag don hasurok ta kilakot tingi kapat sorkar pundokan ajarat ini ya kitu ki ting sadnongi kabam dai batang kendia kabala pot seki krur pisah tem dai tambaya mangi ki bahe bahan ki baduk basuk tu ba imja nak turu kado habik ket na silong kita asna kodok hang tu ki myo kon ban pan mam sa se bandi ki haban beret te katuk pisah ki kin siu sangi ki nomla tingi rungin num si hajon ngi next ngi dal pli kayo ai do khai ngi te ka e ke jing e bang dan mata ke chai ke pai ba ki sim khia e kan ni wat sarkar ka sim khia ba kan le no kala te pli ko no ngi bani olum hit pisa ngin yo e ka jing chai ru ba ta ka ha bang wara mangi ka don phamulen ne kam don nama ba su ong hapo paham saya ba ka don ba don khang simit ta pala ngi ba de do kha ta ka thara gala rasa kinda bang patai tajing jung bangidor ru oh korban kinitas aku tugas ni ki kaman hiro na yo nimdan jutem na marngi so bangi kli ka ha barabor ni la hawan ra ka ni ka certificate ladang ni yo ka ni certificate ya ka do han ngim juplet na makatu ka trok anda kawan ka balasil ka bakita packing ha pila ban wan check hak por bangin plate atau hak bampor aku taman plate te so bangin plate ni khot dikini ke bade ban check ru hak tu spor apa kelawan check kem labi ai te mata kisulum na yo na hat kisuli check te ka do hala ban le kam kai man ngono ngem la ban sempat ge no ru le ka jing e mata ngiket mangi te ka takala ka no ka ba long ba e phai ngi ban ya mat tingi pandiarap na so ka tunungin le kabakan ko abakan sim khia ke bakan kami ai toloi kan kam jong kamat maka jing ndai ta yang am ndai ta ngi bang pai ba bo bukan ba em hakan ne ka do kha
Kamu sarkar ngomong jitu kan you option jumpi ba kami lemba jumpi showan le ini kita tes kini kita. Ka itu nama ka hakini kisni belada kelawan sim ya katas nak liyo. Kilawan clear hakila sim bat phone number bat keteng. Kilatip.